Ka shnong Lapangap ka dang shu mad ïa ka jingkthang mynsiem na ka jingshah pyndik ha ki Karbi ha ki khyndiat bnai ba la dep. Bad mynta sa shisien biang ka shnong Lapangap ka hap ban mad biang ïa ka jingshah pynthut ha ki pulit Assam. Mynta ka kynti ki pulit Assam kumba ki ju leh man u snem, ki la pynthut biang ïa ka jingmaramot ïa ka surok khyndew da ki nongshong shnong ka shnong Lapangap. Kitei ki nongshong shnong ki la mih paidbah ha ka 19 tarik Nohprah ban maramot ïa ka surok ktieh khnang ban pynsuk ka leit ka wan ha kane ka Christmas, bad ruh na ka bynta ki artylli ki jingïaseng heh ban long ha shnong Lapangap. Ki nongshong shnong ki la maramot ïa katei ka surok da kaba pyndap khyndew bad maw naduh na shnong Lapangap shaduh Khanduli. Hynrei katei ka jingthmu babha ka jong ki la shah pynthut noh ha ki pulit ka Assam na ka daw ba ka dang dei ka jaka ïakajia khappud. Na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong mynne ka sngi ngi da dep ïa rai lane da dep ïa mynjur lang ban leh advance Christmas da kaba pyntrei ïa u surok naduh nangne na Lapangap sha Khanduli namar ba la jot palat u surok, la bun stang da ki thliew suda. Namar kata ngim banse shuh namar ba ka shem jynjar ngi kum ki nongshong shnong ban leit ïew leit hat lane ban don leit donkam kum sha ki bank kaba don ha Khanduli namar ngi ngi hap ha katei ka bank. Te barabor ki nongshong shnong jong ngi ki lada ki leit na utei u surok Assam nangtei ka don ka jingshah tim lane ka jingshah kren beiñ ha kiba bun ki bynta. Te na kata ka daw ngi kum ka dorbar shnong Lapangap ngim banse, ngi hap ban pyntrei. Te mynne ka sngi ngi ïa pyntrei baroh shi sngi hi, hynrei kaba sngewsih eh ka long ba ha ka por 2 shiteng lane kumba 3 baje ka don ka jingriport na kine ki nongshong shnong kaba don hapdeng eh jong une u surok kaba ïaid na Lapangap sha Khanduli, kata ka dei ka shnong Lakroi. Te katba ngi dang ïatrei ki ai ka report sha West Karbi Anglong. Te mar mar hi ki pulit nangtei ki ïa wan sha ka jaka trei jong ngi bad ki mut ban pynpep ïa ka jingtrei. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngim salia re ïa kata namar ba ka jingtrei jong ngi hangtei kam dei re na ka skim sorkar lane na kino kino ka jingïarap kaba ngi ïoh. Hynrei ka dei tang da ka bor shnong suda hi. Te mynne ka sngi baroh ngi ïa pyndap lut ïa ki thliew lane ïa kiei kiei baroh kiba ngi leh mynne ka sngi. Te ha ka por ba wan kita ki pulit ruh ngi na ka liang jong ka shnong ngim kynran dien re, ngi shu trei da ka trei. Don pynkut ruh ïa kata ka jingtrei haduh da biang hi ka por. Te na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong na ka bynta utei u surok hooid dang don ba dang sah sa khyndiat bym pat poi re shaduh ka shnong Khanduli. Te nga kyrmen ba na ka liang ka shnong Khanduli ruh ka dang ai ka jingkyrshan ïa ngi kum ka dorbar shnong Lapangap ba ha kano kano ka por. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngi dang hap biang ban repair ïa utei u surok naduh na shnong Lapangap shaduh sha shnong Khanduli. Namar ba ha kine ki bnai myndang wan kum ha u bnai February ka don ka jingïaseng Presbytery jong ka jingïaseng samla ha ka balang jong ngi, balang Presbyterian. Bad ha u bnai March ka don ka procession jong ka balang Roman Catholic hangne ha balang Lapangap. Te dei na kine ki artylli ki jingïaseng kiban dang wan ha kane ka shnong jong ngi lane ka balang jong ngi, ngim banse re, ngi hap ban pyndep ïa kata ka jingthmu na ka bynta utei u surok khnang ba ki nongwan jingïaseng ha kata ka por kin ïoh ban wan suk ban saiñ sha kane ka balang lane kane ka shnong jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngi sngew ban ong ba kaba sngewsih eh ka long na ka bynta kane ka shnong kaba don marpdeng bad une u surok, kata ka dei ka shnong Lakroi. Kaba man la ka por ba ngi trei ka shait ai ka report shatei lane shait ai ka, shait pynthut ïa ka jingtrei jong ngi kum ka dorbar shnong. Te ngi na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngi sngew ban ong ba ngi im ha kane ka pyrthei ngim dei re ki mrad, ngi dei ki briew. Te na kata ka daw ngi donkam ïa u surok, ngi donkam ïa ka lynti ka syngkeiñ kaba bha khnang ban ïoh kamai ïoh kajih lane ban ïoh ïa u surok ban leit ïew leit hat. Hynrei na ka liang jong ki pat ïohi ba ki long kum ki riewkhlaw ki bym kwah ïa ka lynti ka syngkeiñ lane ki bym kwah ïa ka surok. Namar kata ngi na ka liang ka shnong ngi pynrem jur ïa kane. Bad halor kane ruh ngi ong ba hooid ki dei ki nongshong shnong kiba shong hangtei ki long kum ki riewkhlaw namar ba kim kwah ïa ka luti ka syngkeiñ. Bad ha kajuh ka por ngi ïohi ba ki long kum uto u ksew ap skum, ap skum kba mo, kiba ïa lade ruh um bam bad ïa kiwei ruh um shah bam. Te nga kyrpad ïa ki bor district jong ka West Karbi Anglong lane ka West Jaintia Hills District ba kin sngewbha ban ym pynthut re ïa ka jingtrei namar ngi kum ka dorbar shnong na ka bynta kine ki program kiba nang wan ha ka shnong jong ngi lane ha ka balang jong ngi. Ngi hap ban pyntrei hok ïa katei ka surok katkum ka jinglah ka bor jong ngi kum ki nongshong shnong. Khnang ba ha katei ka sngi long jingïaseng ha kane ka balang lane ka shnong jong ngi kan long ka jingsuk ka jingkmen ïa ki nongwan jingïaseng.